Khublei phi baroh. Na ka liang ka Don Bosco Media Network, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka program Ka Kynta ki Samla. Ngi kwah ban pynkynmaw ïa phi ba phi lah ban peit ïa ka program ka jong ngi na ka Don Bosco Media Network ha ka YouTube channel, lane ha ka Lelangki Cable Operator, 279 bad 1004. Mynta ka janmiet ngi don bad ka kynhun shi ïung kiba dei na ka thaiñ Jaintia Hills. Kane ka kynhun ka don kumba 66,000 ngut ki subscribers ha ka YouTube channel ka jong ki. Bad ngi kyrmen ba kan nang kiew shuh shuh nangne shakhmat. Khublei shibun ïa phi ba phi la pyllait ka por ka jong phi ba phin wan ha kane ka program ka jong ngi. Te shuwa ban sdang ïa kane ka program, nga kwah ban pynkynmaw ïa ki paralok ba phi lah ban phai ki message ki jong phi lane phi lah ban ai mynsiem ïa ki shi ïung, naba phai ki comments jong phi lane ki message ki jong phi ha ka comment section jong ka Don Bosco Media Network. Te shuwa ban sdang bha ïa kane ka program, nga tharai phim pat ithuh bha ïa i Kong Thra shane namar um im don ruh tu shñiuh. Te nga kwah ban kylli Kong Thra shano phi buh tu shñiuh. Shñiuh jong nga u don ha ïing. U leh ïa u ha ïing. Mynta tharai kim pat ithuh ruh phi dei Kong Thra. Te ithuh bha phi la dei ïa u tu shñiuh. Oh, nga dang sait. Dang weh soft. Ta, ta. Te shuwa ban bteng ïa kane ka program, nga kwah ban pynithuh ïa ki dkhot jong kane ka kynhun. Ka kynthup ïa i Kynpham Lamurong, iba dei i YouTuber, bad i don ka side business la jong. Bad ïa i la tip kum ka Kong Thrash. Nangta i don i Wanmi Dame Dkhar, iba dei i student, ïa i ju khot Ma Kilo. Balei mo? Ma to i khia palat. Oh, okay. Te ngi don ruh i Enrique, mo? Enrique, ne Enrique? Enrique. To, Enrique Gashna. Ma i dei i student, iba dang pule, bad i shait khot i Bah Jui. Te nangta i don i Nathaniel Dkhar, iba dang pule MMV ITI ha Don Bosco Technical School, ïa ine shait khot da i Maloi. Nangta i McDonald Sutnga, iba dei i YouTuber, bad i ju khot kum i Bah Jlei. Balei mo? Oh, okay. Te ngi don ruh i Vinolis Syngkon, iba trei business, ïa i pat khot da i Vino. Balei? Namar ba por ba shooting ba kyrkieh palat. Ym don por shuh ban wad kyrkieh. Oh, te la shu ai beit short form. Na, to, to. Nangta i M Boklangki Paswet, ine ruh i trei business, bad i ju khot da i Rangbah Chnong. Bad khatduh i Bimosh Langbang, iba dang pule, bad i ju khot da i Bah Flirt. Te khublei shibun ïa phi baroh, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka program ka jong ngi, ka Don Bosco Media Network. Te to, shuwa ban, to, nga la buh ïa ki jingkylli, katto katne ki jingkylli mo, na ka bynta jong phi baroh. Te shuwa ban buh ïa ki jingkylli, nga kwah ban tip ïa ka starting, ïane ïa ka tyllong jong kane ka channel kaba phi ïa shna. Mynno phi ïa sdang ïa kane ka channel, bad haduh mynta katno tylli tharai ki videos kiba phi la shna? Te ngin sdang shuwa na i Bah Flirt, ine i dei i Bah Flirt. Te sngewbha batai lem ïa ngi ba mynno phi sdang ïa kane ka channel, bad katno tylli ki videos haduh mynta ba phi la. Mynta la don kumba 40 tylli ne video. Ki main te ki don 25. 25. Oh, main videos. Main content. Main content, okay. Bad la dap shisnem mynta ngi sdang ïa ka YouTube channel jong ngi. Shisnem lai bnai. Kaei kata ka video kaba phi leh kaba long kaba phi sngewtynnat bha shimet kaei? Na ka video jong ngi? Na ka video jong phi. Namar kin don tharai la la ki jong ki jingsngewtynnat. Te kaei kata ka favorite video ka jong phi ba phi la leh haduh mynta? Katu ka Mo Moses Son Rap Battle. Ka dei ka favorite jong nga. Balei ïa, batai khyndiat in detail. Namar ka best bha te. Ka best bha kumno? Ïa ki bym pat ïohi. Klam dei pynah leh, hai. O ïoh te nym phah ki bru leh, ïoh suk ki pat te video ngi. Ngan bun ha ki views leh mo kamtu. Te hei comment section leh, sa u excited ha te u check kamtu. U peit ki comment leh, kata kam te sa. Te ngin poi sha i Kong Thrash, phi pat kano kata ka favorite video? Favorite video jong nga ka dei Chi Yung Got Talent. Nga ruh. Go on. Namar ba balei mo ka long ba Ka long direct, ka long ka message ba long, ka long ba direct te. Te nga sngewtynnat mo ba long, ka long ngi kren ki issue te hangto. Te bad kane ka Denver just now don katu ka something about kitu government jobs and all. Nga sngewtynnat kitu. Te ngi kren issue ba long, ngi sngew long meaningful te, te video. Te kitu ar tylli dei favorite videos jong nga. Okay. Te ngin poi sha i Vino, kajuh ka jingkylli. Jong nga ka favorite video jong nga ka dei katu ka Jaintia Mong, the first viral na ka channel jong ngi. Namar ka dei thik kum kmie jong nga. Ka dei hato hi ba introduce ïa ka character jong ka Kong Trash. Oh. Hato. Ka first, ka kyrteng Vino ruh, ka jong nga ruh ka mih na to hi. Te ka Kong Trash ruh ka mih na to hi. Kato ka character hato ka Jaintia Mom ka long thik kum ka kmie jong Kong Trash hi, ka kmie jong nga. It's a combination. Ka Kong Trash ka dei combination jong i mei jong nga bad i mei jong Kong Trash. Sngewtynnat. Te kawei haba nga peit ïa kane ka Chiyung mo, nga shu i ba ka Kong Trash ka mareh. Ka mareh ban beh ïa u Maloi. Te kumno phi mareh haba sem, haba pyrshah shiliang tu ïa tu ïa kane ka khyndiat? Nga te ngam tip, ngam tip ban batai kumno nga mareh. Namar ba da sem ruh ba long trash beh. Ta ka daw ba ïoh ta ka kyrteng Kong Trash ruh. Phi dei ban peit katu ka jingmareh jong i Kong Trash, namar ba ka i trash shisha hi kyndong jong i mareh. Kato character Kong Trash ka dei tang ka costume ba dei jong kynthei, tang ba attitude baroh dei jong shynrang. Don attitude jong kynthei. Ka dei. Te nga kwah ban kylli kawei ka jingkylli i Vino ruh ba balei Maloi pyndik palat ïa Vino? Bad balei Vino im ju lah leh ei, leh ïa, ïa bei, ah, bei, bei. That was the part. Take your time. Ka eh ha question phi. Nga kwah tip bha, namar man ba peit ka video nga shu pyrkhat te. Balei? Ima mo body. I lyngkot tang bai. Khlaiñ. Khlaiñ. Long i long bully kein tang. Te balei kein i pyndik, pyndik ïa phi bad kaei ka daw? His a personal problem. Personal problem. Ngin shna content, ngin shna content ïa kita ruh. Hooid, in the background. Yes. Yes, you don't come to the background. Te to ka jingkylli i Bah Flirt, balei phi ïoh kane ka kyrteng Bah Khyndiat? Bah Flirt. Une ba buh kyrteng ïa nga. Oh, ta, balei phi buh kyrteng i Bah Flirt? Namar ba i flirt palat. Kumta. Ha set ne? Pyrthei bad set. Oh, okay. Ta. Alright, class thum ta balei shah set Bah Flirt. Make sense? You agree? Yeah? Yeah. Yeah, ta. So, nga kwah ban kylli kawei ka jingkylli na i Vino hi mo. Mano ba ai mynsiem ïa phi ban ïa shna ïa kane ka long ban lum ban ïa wan ban shna ka Chiyung? Mano ta ba ai idea lane ba ïarap? Ban ong shim inspiration na ei na ei te ngi khlem shim ra. Ngi namar peit nga bad ini Kong Trash dei classmate, dei benchmate naduh class 4. Oh. Naduh class 4 ha Marian. Te nadien hadien hato ngi ïa leit class, ïa pyndep degree mo kumto. Te ini i leit sha Dehradun, nga te nga don shane. Te hadien hato te don kawei ka program jong ka Marian. Te ka dei ka Jubilee something, ka Platinum. Ba dap 60 snem. Te ngi ïa kynduh biang sa shisien. Te long ngi ïa leit picnic kein. Ngi reunion kumto. Hato ngi ïa kren kein ban ïa shna video kai kumto ban ïa upload status kumto. Hadien hato te full lockdown. Total lockdown hato. Te kine ki ïa sdang kein shipara. Bad itu i kynthei ba shah TikTok mo. Shah te um. Ki ïa sdang kein. Nato ka long viral kein kumto. Te ka poi ha mind jong ngi, katto ka jing viral, da long da upload ha YouTube te, we got something in return. Te ngi kata kein, ym don ba ai ka inspiration ngi khlem shim na ei na ei, ngi shim na ngi. Na kato hi ka video. Okay. Ki ideas ki ei te ngi shim beit na Kong Trash. Te kiei kita ki jingeh kiba phi shem, kin don beit hi ki jingeh mo. Haba phi ïa shna ïa kine ki videos bapher bapher, kiei kita ki jingeh ba phi shem? Jingeh te bun. First te budget. Duna budget mo. Te second te Em, dei timing. Por ba editing ruh ka jynjar da. Da edit da ka laptop ruh ka hang. Te ka ktien shawei, ka sound shawei, te i por ba shooting pat ka problem ba ngi face, ba ngi kynduh ma. Te ka long ka noise. Kine ki na ka kali ki briew, ïa ma ym lah ma ban stop ki, te ba ka long. Te ki dei. Ka dei microphone. Ma pat ïoh da ka real camera, DSLR, shu ïaring da ka. Ka light, hooid, ka light, ka light, ka light. Ka light ka main problem. Phi pat? Tang ita nga kara. Copy paste. Te ngin kren khyndiat halor katu ka jingrwai Alu Muri ma. Kumno phi ïa ong ba to ngin ïa buh kane ka jingrwai Alu Muri? Kaei kata ba pynlong ïa phi ba tharai? Ka jingrwai Alu Muri. Ka jingrwai Alu Muri em ka long ka wan ka idea kumne. Don uta u paralok, uta u producer jong ngi. Oh, producer jong uta u jingrwai ma. Producer jong uta u jingrwai, u DJ Cherix. Te u send ïa nga uta u track, te mar shen send, te ka long tang shi miet ka nga thoh uta u jingrwai. Nga thoh uta u, ani sngewtynnat ma. Em, ngam pat tip ka sngew kumno. Tang ba mar shen pynïohsngew pynsngap ïa kine ki paralok. Te ki long, oh, ngi dei ban upload, ngi dei ban upload ma, sa upload. Te mar shen upload tang khyndiat ma, por ba use, ngi shu use. Shen ka jingrwai. Te na kata ka daw ngi hap ban full and release final. Full and final. First, ngi khlem upload full. Tang ki intro, screamer, screamer. Tang na kato te. Ki briew ki sngewbang kein ïa kato. Ki kwah full video. Te if they want, we do for them. So. Yes, and we like it ruh. Namar ba tang shu la pait ïa u jingrwai la sngewthuh ba dei beit shi ïung. To ïa rwai khyndiat kita. Baroh lai ngut. Without try. It's okay. Just. Te mynta lei ngin rwai shibit. Ta. Shibit wan phah rwai ateli sa te ma. Rwai shibit. Okay, te nga shu kwah ban pynkynmaw sa shisien ïa ki paralok kiba peit jong ngi ba phi lah ban buh ïa ki jingkylli ïa ki shi ïung, lane phi lah ban ai mynsiem da ba phah ïa ki message ki jong phi ha ka comment section ka jong ngi, ka Don Bosco Media Network. Te to, tharai por ba phi rai mo ban seng ïa kane ka shi ïung, ha ïing ki long kumno, ki ong kumno, ki bei pa, men para? Nyngkong te i mei te i ong ba phi la tip hi. Society jong ngi ka long kumno. Te i la ong ba, ban ïoh myntoi ïa u nangne. Ïoh ïa u nangne. Te slowly, slowly ngi khlem sngap ma. Te ngi shu, ong ba shu adjust. Ngi shu adjust ma ka timing. Shitu shitu te mynta pat te la kham long jai jai. Phi pat, la supportive pat, kumta ïa nga ruh te ba la supportive ha mynta. Ym dei kumba mynshuwa, mynshuwa te ki ong ba pule shuwa, pule shuwa kumta ki ong. Pyndep shuwa ïa ka BA master ne kumta. Te mynta pat te supportive ba se. Ka dei hi ka long kumta hi namar ba ma. Namar ba kam long kaba suk ban shu ong khie leit leh. Ïoh lehse ïoh ka long, ïoh ka wanrah sha ka jingsngewsih pat de. Ma ki kmie ki kpa kim lah hi ban peit ki khun kiba ïam ïa kumta kumta. Mynta pat. Ki ong ma, parents always have good intentions. Yes, they do. Mynta pat ba ki support te sngewtynnat ma. Ban leit leh shooting ruh, leit beit da ka mon sngewbha, mynsiem ba kylluid, mynshuwa te hap thnum, hap, mynshuwa de. Mynta lei dang i wan 1 baje mynmiet ruh, khlem kren shuh, khlem complain shuh te. Mynshuwa, mynshuwa. Balei kim support mynshuwa em, namar ka society jong ngi em ka peit tang ki government servant beit. Yes, correct. That's the problem. Mar shen kha ïa ngi la pynleit skul ïa ngi, ka intention jong ka society jong ngi ka long for government jobs. Ka long kata kein. Te hadien hadien pat ngi leh kumne, te shah tim, shah tim ïa ïing, ba ïa jah miet, ïa jah ïing to. Te kumba ong kine, long mynta la don u soh mo. Mynshuwa ngi shu ïa thung. Te mynta ngi la ïoh kheit ïa u soh, la don jingmyntoi te mynta ki la support hi ngi. Sngewtynnat da ki la ïa support pat de hadien habud. Hooid, hap ïaid shuwa hi ki lynti ba jynjar mo, hap ïam shuwa, kumba ong mynta hi ba hap duh ja teng teng. Mynta pat la ïoh bam bha. Te Bah Flirt, nga shu kwah ban kylli phi ba, nyngkong eh mo, por ba ki la rai ban shna kumta, phi pat phi pyrkhat aïu ha jingmut jingpyrkhat jong phi? Ha por ba nyngkong, dang mut tang leh ban just for fun te. Te pat mynta ba la ïoh ka kumno ban ong. Ka ïoh mynsiem, ïoh support. Ha, klam dei pynah. Betul ba ïoh wan ki, ïoh suk ki bru te u pait te man sam sam ïoh bor te, sam sam ïoh bor, ïoh support, tu. Te sam sam bang te, shna ïa nga leh, leh baroh. Te man, ka mynsiem leh ka jok hi em te, man ki leh thrang ïoh leh iti kam te nga leh man sam ei hi kan tu. Support, support lang. Namar ba da leh kano kano ka kam hi kin don beit ka, don kiba support, don kiba beiñ. Dei re. Te ha ka jingïaid lynti ka jong phi ruh tharai, kaei kata ka comment lane kata ka jingshah beiñ kaba jur bha ba phi la mong bha ba phi la ong ba, ngim leh shuh re. Ne kaei kaei kaba ktah ha phi, da don te sngewbha share lem. Ngin sdang shane i Bino. Till date haduh ban da ong da, ka comments ka ban ktah. Te haduh ban da ong ngin stop te ym pat don tharai. Phi pat? Haduh ban da ong. Ka jok haduh mynta ym pat don. Bun ki negative comments ka to kumba, ïakren ïa kato ka jingrwai Almuri. Ba ïakren mynta. Long kiba shun em kin bun beit. Long beit kum kato ka jingrwai Almuri. Namar ngi premiere mo 6 PM. Te nga peit kein ha phone, nga peit 5:59 kumto. Sa shi minute. Te ngi la ïoh like lypa kumba 700 something. Ki dislike ruh ngi la ïoh seven ne nine. Before music video. Ki briew ki la dislike lypa. Te ka long kata kein. Da phi leh ïa kaei kaei ruh phim lah re ban pynhun ïa baroh mo. Da pynhun ïa ki briew ha ïing la kut. Pynhun ïa kito ïa kito la kut. Tang ba donkam balance mo. Balance. Don positive bad negative. Tang positive ruh ka long, ym long re. Long delusion ta. Negative tang ruh ym long an. Ta kein hap balance ka dei shata. Namar ba da pynsngew palat ïa ki negative comments ruh ka ktah te, jingmut jingpyrkhat ka ktah. Da la pynsngew palat ki positive comments ruh la kiew sha bneng. La kiew, ha. Dei re. Ta ka dei hap long balance. La khlaw, la khlaw beit kata lei bang la lait. Ki briew te. Ba la kata ruh hap don beit kata ka balance mo. Te kiei ba phi kwah ban ïathuh ïa ki viewers ki jong ki supporters ki jong phi. Kiei ba phi sngew. Naduh ba ki support ïa phi met bad mynsiem. Te sdang shane i Bah Flirt. Nga ong ïa phi, support chok chok ïa i, ïoh pynkmen pynkha chok chok ïa phi, ïoh shna video ïa phi da u best best ne. Khmat khmat chok in future. Te nga kwah ban kylli one question kaba long, ka jingkylli ka long a little deep mo kata ka jingkylli. Namar ba nga la ju ïohi ruh ba haba ïaid lynti ha jingim briew em. Da phi leh kino kino ki kam khamtam ki kam kiba phi kiew. Ki paralok hi kiba bishni. Lane kiba ha ïing ha sem hi kiba bishni mo. Kata teng teng ngim ju kwah kren re tang ba nga kwah pat ban kylli ïa kane na phi baroh. Ba phi ju phi la lap mo kum kita ki jingshem mo, phi la shem ne em. Yes, so. Personal, ïa personal, ngan kren beit personal, ngam ong ïa ka team mo. Personal te nga kynduh beit kata. Phi leh kumno pat ban ïaleh mo kata. Long, ngam tip ban leh ïa kaei mo, namar ngan kren, namar phi ruh phi kylli direct, te nga ruh ngan kren direct. Long, da ïa shong kai kumne te ki ïa, da ïa kren bad nga te long supportive kan. Te hadien pat ki kren kumwei. Te no problem. Ki don problem bad nga, da kim nud ban kren bad nga, it's not my fault. Ka dei jingbakla jong ki. Te long nga ignore kein ïa ki. Kim nud te ban kren direct bad nga. Ki don problem bad kiwei kein, ym dei bad nga. Ki ïa kren sha kiwei te. Ha nga ki biang te. Long ki arsap mo? Ha, arsap. Tang biang. Biang beit. Biang beit. Crush pat da. Don ne, don ne kum kata ka issue ba ki ba ha ïing ha sem lane ki close friends ki bishni lane ki sngew negative. Nga. Naduh ba kiew. Apa? Apa pyrkhat shuwa nga. Pat don mo ba ai direct mo. Phin ym ïoh re kiba ai direct. Da dei ba ïoh ba ai direct lei ka best palat. Best palat. Phin ïoh sngew. Most em, da ïoh direct em kam long re bym bishni. Exactly. Direct em ka dei ka feedback. Feedback. Feedback ka dei direct. Taki. Em phin ïoh. To ngin ïa shift ïa i Bah Flirt. Phi pat. Ngam Te tharai ym don re, mynta te ym don re. Nga kyrmen hi ban ym don hi ruh namar ba ka long kaba sngewsih bha lada ki paralok la jong hi kiba ïeit ngi long kumta mo. Lada bym support ruh, to nai support da tang nai leit kren ki jingïa tai. Hadien ki briew mo. Lada hoi kata nga support ha kawei ba nga sngew ïahap ba lada ba ïa don ki problems ki kren beit pyrshah. Ym dei ban mo. To ngin ïa pule shuh ki comments khyndiat mo. Te la bun bha to Makilo shuwa i la ai hearts artylli, khublei Makilo. Te Dayopi Gashnga i ong chi ïung kumne. Te nangta Kong Trash ïa phi. It's Mike, i thoh yeah boy with fire emoji. Te, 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 ma. Oh, okay. Ritreka Passah i ai da ki emoji ba fold hands, te khublei shibun. Valerie Suchiang, finally, with the emoji ba mih dohnud na khmat. Maloi, yeah man. Te Valerie ong biang, well said, Vino. Te kane kawei ka comment ngam sngewthuh sngewthuh namar ki la bun ki symbols palat. So, okay. Te nangta i Raquel i thoh Chi Yung is the best. Thank you. So yes, thank you for your support and sa kawei ap shuwa pat kut rema. Te nga kwah ba phin rwai mynta khyndiat. Phin ïa rwai. Mynta? Kano kano ka jingrwai, not, maybe not full, tang ba khyndiat. YOLO. Kano kano ruh ka jingrwai kaba ma. Start with YOLO rang scam YOLO mana. Start lang. Kano kano jingrwai. Kano kano ruh hoi kano phi. Pehla Nasha. Chalega? Rwai. Don track da. Donkam track. Donkam track. Just okay. To kano ka jingrwai ba phi kwah ban rwai. Ba phi la decide baroh lai ngut. YOLO. Ah, YOLO. YOLO. Much better. Ngi kwah ban khot lang kine kiba la rieh ha kyndong namar ba ka studio jong ngi ka long kaba rit, ngim lah ban kynduh ïa baroh. Sngewbha wan join lang Maloi bad i. Budi kuchon. Rwai lang itu jan. YOLO. Kenapa? Mareh kumba mareh ha video seh. Wah. Chong, chong, ini bro, chong. Mau aja dong. Chong. Dah. Dah, rwai dah. Dah, sdang. Sdang, sdang, ïa sdang ni, ïa sdang itu, ha pyrthei. Nice track. Rwai bit. Tar sdang dah ni, tar rwai lang ni, na pyrthei dah. Am klam track. Mo tem track, eh, phone ni tem track. Ïa tem track. To ai track, mano ba don track? Di ai hi ta phone. Di ai phone. Wait, wait, wait. Mo phone ni. Di phone ni. Eh, mano di sini? Yong ka phang, phang. YOLO. Ka mut ïa YOLO. You only live once. Mano ba ai kata ka kyrteng hi ban jied YOLO. Tang ba ai ma nga hi. Confirm. Tang ba kane ka jingrwai ka long, ka long, ka long kumno? Ka long twist kumta? Twist. Ba long bad message te. Bad message. Wat sngap ïa kine ki jingrwai. You don't live once. You live every day. You die once. We die once. We die once. Te mo. Lada phi kwah ban sngewthuh ïa kane ka jingrwai namar kane ka jingrwai ka dei ka bad message namar, it's for Bah Flirt mo. Provoke, provoke. Ngi kwah tang. Ban pynshoi. Ban kwah pynshoi mo. Da phi kwah ban sngewthuh ïa kane ka jingrwai, sa peit ha ka, full video. Sa peit ïa ka full video ha ka channel jong ngi hi Chi Yung ba kyrteng YOLO. Ka, ym dei da katu ka lyrics video, peit beit katu ka full. Hato full story. Phin sngewthuh A to Z. Kumno sdang kane ka jingrwai YOLO. Tah. Wat pynlut pisa. Lada phi sngap tang jingrwai ruh te phi la YOLO shisha. Okay, get ready. Ha pyrthei win, beit shipor ani, ba step ka sngi win chong ko ha i, pyrkhat ba ini ha kyndon dhari, em wan hadien ta ka hak do kti, to nung i thied ni dong dong chawa, jied ka khynnah kyndiah bun ka ki cha cha, ka spah ka yong ni wong ye ni ka ura. Ngi ba hapoh ri jong i la wan jur i dei nga ta YOLO. YOLO lo. We act like we know, but we the bait mo pynlut na kane. We only live once. Pynlut wa ïa me wa ïa i ki lok, ngin ïa bam long shaw, ngin ïa bam long momo. Because in the memory that's all we know, YOLO. YOLO lo. Pynlut tang ïa i, bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future, yeah, yeah, yeah. Bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future, yeah, yeah, yeah. Bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future, yeah, yeah, yeah. Bor ïa future. Pyrkhat ka mestep ka dang la luti mi. Wak cha wak wei tler ka luti. Psia mi ATM dei ka dei kmen. Press mi ïa ki kti. Hei te wat ki u kwi ATM ka bank. 50 feet underground. Pisa hapoh bank. Chak tlep hapoh khyndaw. Na kata ka daw ngin ïa bam da u shaw. Mynta ka sngi just chiaw chiaw. YOLO, YOLO lo. We act like we know, but we the bait mo pynlut na kane. We only live once. Pynlut wa ïa me wa ïa i ki lok, ngin ïa bam da u shaw, ngin ïa bam da u momo. Because in the menu that's all we know, YOLO. YOLO lo. Pynlut tang ïa i, bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future, yeah, yeah, yeah. Bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future, yeah, yeah, yeah. Bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future, yeah, yeah, yeah. Bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future. Bor ïa ki khon future. Peit mo don ba la comment te i kwah rap battle. Sing rap battle te. One more. Kano kano ruh ka jong la best ba. La thoh best palat shi ïung la mih Kong Trash long kum Bah Trash mo. Tang not full. Yeah, okay. Yeah, yeah. Sure. Tang. Me me em. Em ni. I have. Me me ki trash. Nde ka full. Ko rwai Pehla Nasha. No problem. Pehla Nasha. हाँ? नया प्यार है। Come on. नया। Rwai kein. Phi jong phi ka best ba. Bathroom singer. Rwai ma phi hi. Kam nang try. Huh? Ah, start, start. Energy, energy, energy. Ka khon sarong awria ri bang pynngam heh mi ne nga. I ak mi khmat ki chik sa ka malik ka bun pisa. U kpoh la san namba hei manu kha. Ha ïung la sem man i ne mi wung jok tang shi tyngka. Shush. Kaba ïa da phi. Ine kynthai ka bei yong nga ite waroh da bna. Dim ka doh chilong i khmat u pa da phel ïa ka. Ka wei ka da ki kti u pa nadien wa ka dong ïa ka. Wai ka sa i kti hui wa sma raja. Ka tung luput hai tai, uff, ka jingsma. Wa noh da ka phreng ïoh ne i nam ïa Namrata. Ïa wan peit ki ki lok ïoh ïoh ki post selfie ïa ka. Ïoh post ki ha status, da Vino Singara. Oh, shit. Drone ada lebih dah. Kat bisa dengar. Hap, hap yang beat na. Kan setengah lebih ïoh mo. Hei, kalau beat na. Te te ba ka u sait, da wer lut tu i sma, la sma la sait lam sait. Ïa ngai jing ba nga. Peit shuwa ïa lade, ham klam bynduh ïa nga, la kat wan snem pat tu, i juk beit i sula. Biang, biang. Biang, biang. Biang, okay, so ini la comment tharai i paralok jong i. Legends 10X, i kwah rap battle. Te to. Shuwa ban pynkut ïa kane ka program mo, nga kwah ba nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba phin ïa ai kawei ka kyrwoh lane kawei ka message ïa ki nongpeit ki jong ngi. Sdang na Vigo. Message. Don't give up. Follow your dreams. Kawei nga kwah ban ong mo. Ngi im ha ka society ba bun ki nongbishni, lada ngi kiew. Wat sngap, try ïa kaei ba don ha mynsiem jong phi. Hooid, baroh hi ngi ïa kwah kam sorkar at first. Tangba phi i hi mynta, this world is not for government jobs anymore. Namar ym don kam don jam, ngan ong beit direct, da phi kwah kam sorkar phi hap don MLA. Te wat sngew ei ngan ong beit direct. Namar phi la ïohi hi, wat, even us ngi la ïa thoh exam katno sien. Te, hooid, don mo kiba ym don kam ïa kita kita. Wat sngew ei nga kren beit direct mynta. Tangba kawei hi ka long nga kwah ban ong hangne ka message long, just give your best in whatever you do. Long, follow your dreams mo. Tang kata hi nga ban shi ban arsien laisien. All the best. Khublei shibun Elvino. Te Maloi, ine dei Maloi. Hello everyone. To, shuwa ban nga ong ïa ka message, nga kwah ban ong khublei shibun ïa baroh ba, ïa kaba phi peit ïa ka video jong ngi. Namar khlem ma phi ïa, ngim poi shaei shaei, khlem ka views jong phi, ka like bad ka comment jong phi ka long kaba jingkyrkhu ba. Khublei kyrkhu ïa baroh ïa phi. Ka message jong nga te kam te da ngam tip kaei ka message, tang God bless you all. Thank you. Short and sweet. Yes, short and sweet. Khublei shibun Maloi. Te Kong Trash. To, ïa Kong Trash ai last popular votes mo. Te Japhei. Ai kawei ka message lane ka kyrwoh ïa ki nongpeit ki jong ngi. Ong dei Pnar. Ki klam dei Pnar. Ka nga la klam dei Pnar. Ïa ma me ka te pait ka te klam. 100% confident, bro. Yes, come on. You can do it. Ïa cheers. Nga la ïa khublei. Thank you. Ine video te ngi ong ïa phi te subscribe ngi te ngi bless bon. Ano bless ha. Te Bah Flood dih um shuwa. Ha jingim dang bit ruh cha mi jingeh. Tang tur bad shakhmat ham pat ïa ki negative point. Te phi ong phi support chwa chwa ïa i, share video ïa i, comment bad itu. Te ïoh pyn kumno ong, i lei ïoh sngewsuk chwa i chance na video ïa phi, pyn comment pyn khai chwa chwa ïa phi. Te ïa dei ong ïa phi. Ïa phi jan, khublei shibun, ma pait phi ïa ni la. Khublei Bah Flood, te to last khadduh i Kong Trash. Message. Shuwa ba ngan ai ka message jong nga, nga kwah ban ong khublei shibun na phi support ïa ngi. Te ka message nga kwah ban ai hangne mo. Namar shibun da ngi ong follow kita talents and all. Shibun ba ki khynnah mo ki wan ong ba ngim tip kaei ka talent jong ngi. Ngim pat lap kaei ka talent jong ngi. Te kawei ka message nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban kyntu ïa phi ba explore. Do whatever. Explore. Explore beit. Don't be afraid to explore. Tang katai. Phin lap. Phin sa lap very, very good. Yes. Khublei shibun eh iwei pa iwei ba phi la pynlait ïa ka por ka jong phi mo. Ka la, ngi la poi ruh sha ba kut jong kane ka program. Nga kyrmen bad nga kyntu bad nga angnud ruh na ka liang jong ngi baroh ka team ka DBM MN ba phin nang kiew shuh shuh ha ka jingim ka jong phi. Phin long kita ki khlur mo ba lam lynti pat ïa kiwei. Khublei shibun eh. Bad ki paralok kiba peit jong ngi ruh tad haduh ba ngin ïashem biang. Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei.